Ka jingpule na ka kitab Malaki kelenong ke Blei, kad khod iwei hadu sau. Hakmi ngapha ya unong lam kubor jonga, ban penkre ya kalenti jonga hakmat jonga, bad utrai ya uba piwan, unwan kenden sha ka temple jongo. Unong lam kubor jong ka jutang, ya uba pithrang hakmi, uwan uong utrai kipan. Madu ken bala bansha ya kasni jong ka jingwan jongu, bad madu bala banyeng enda upau. Naba ulong kum kading, unong prang, bad kasabon kinong sat jan. Usyong kum unong prang, bad unong pen kuit rupa, un pen kuit ya ki kun shinrang ulebi, bad un prang ya ki kum ya kaksiar bad karupa, hadu bakin long ki babin, ban wanra ya ki jingterwa ki badai ha utrai. Hangta ke jingterwa jong ujuda, bad ke Jerusalem kin selong ki ba utrai usunguba, kum men barim ha ki por ki ba laleng. Ktien jong Blei. Kasam arpusaw kerkot hinyo hadu shipo, topli wang ya ki kerdom, topli ya ki jinkang barim, panrung usiem kaburam, uaisha uta usiem kaburam, utrai ken ubaklain bad badon bor, utrai ubating hagatma, topli wang ya ki kerdom, topli ya ki jinkang barim, ba unrung usiem kaburam, uaisha undi usiem kaburam, utrai kipat yupom, undi uta usiem kaburam zela. Kajingpule na kashithi upaulos bukhuj shaki Kristan hai Hebrew, kalenong kabaar kadkhot khatsaw hadu khatpra. Namar kata, naba ki khun kidon kajinglong briu, man briu, temo uru ha kaju karukom, uyo bentalem ha kane kajinglong, khnang ba undup la ban penjat thiaw ya uksud, ubabat ya kabor jong kajingyab, bad un dup pelat ya kito kibasya ti mraw, baro shijing da kajingtin ya kajingyab. Shim ya kajinglong jong ki angel Henry, ya kajong ki khun u Abraham. Namar kata, uladai banlong tek kum ki para jong u, khnang ba undup la banlong ulungdo rangba, uba isin bad uba yai ne hakmat Blei, na kabenta jong ki, ban penpiang na kabenta ki pom, jong upait pa. Na ba mauhiru ulasya shitom, bad ulasya penshoy kumta ula banyab, rap ya kito kibasya penshoy. Ktien jong Blei. Ka gospel kat kum ulukas kalenong kabaar, kadkhod arpu ar hadu saupo. Habapoy kasngi ba u Joseph bat ka Maria kinne ya kabala hukum da ka ain Moses, bat ban pendep ya kadriti jingpen khut, kilara ya u kunlong sha Jerusalem ban IT ya u ha utrai, kumba latho ha ka ain utrai, ya u kun prang sngi baro de ban penkandang ha utrai. Kila litru bantarwa jin knyada kilungkor, shijur ne atali ki khun paro, kat kumba labu ka ain utrai. Tiladon ubriyo ha Jerusalem uba kerteng u Simeon, lolong ubriyo uba hok bad uba Blei, lakmi lenti banwan ka jingpen ya ki Israel, bad umensim bukhuj uladon bad u. Ula yo ktien na umensim bukhuj, ba yap lemda u yo ishwa ya ubalasle jong utrai. Daga jingilam umensim, u Simeon ulalit siya ka temple, haba kikmi kikpa kila wanra ya ukundong Jisu banle ya kumbadawa kaan, u Simeon ula kentup ya halagi ksangti bat ula aingu ya Blei. Menta ko try mela pendep yala kakular, mela benpelat sug yala ushakri dalagi kman, nala yoi ya kajingpen jume, kaba mela penkre akmat kipat ben riu baro, kajing syai ben kadaw lenti ya ki gentle bad kaburam ya ki pat Israel jume. Kikmi kikpa ukunlong kila linggo ya ki ba u Simeon ula kren syapang jumu. U Simeon ula kirku yaki bar ula ong ha ka Maria ka kmi jumu. Une ukunlong un kilalong kajingpen jod ne kajingpen ya bunba ha Israel. Ulong kadak nau Blei kaba kibriu kinle persya, kumta anpan pau ya kibuit bari jongki,
Bat ka white lam ka jings ngusi kandong selut ya ka do nut jongpi. La donru ka wei ka nong yutu lupa ka bakerteng ka ana, ka kun upa nuel na ka jad asher. Kala temmen ba enda kala ya poi ka poi man kala im hinyos nem batla utanga. Nangta kalasa riukin thei hadu prapo saus nem karta, kamju mi na ka temple, pat sngi bat miet kalamane ya ublei da ka jingsha jingin bat ka jingduai. Tihaba kalawan lam hagata hi ka klipman, kala aingu ya ublei bat kala kren shapang ukullung hakito baro kibakmi lenti ya ka jingsiuspa ya ka Jerusalem. Enda kila pendep ya ki hukum jong ka ain utrai, kila let pai sha Galili shala ka shnong Nazareth. Ukunlung ulanang san bat nang plan, uladap da ka jingstad bat ka jing ia ublei kala shongsa hao, ka gospel jong utrai.